Kasain United Neutrep Movement UHM is Jain Hill District ne kasingi kamchi benta wo penyo ye sngango we buram ye uwi na ki wa chongchnong ka is Jain Hills the lai ki wo is ngaw bha chau norli rengklem wo joman kam wo he chnong warim ka chnong wa pungskur unorli rengklem manule kam wo da sen das dang ya ka kol cup football tournament ko wa penman da ka wa pungskur sports and social welfare organization kawaman le kam kawi na kalempung ye le ke bol wa he bha hapo ka district na jrong ini unorli rengklem das dang ule ye ka yaw wa em hapo ka chnong wa pung skul we kat ni da manule kam wa ebu na mo advisor ka is Jain Hill District Football Association Neliang kasen de is ngaw bha ko da ki traksud de lang wa ka tupri he wa neliang u president kasen ubro senli siang chai da kit bokit riang u yo norli rengklem yo o de chet ikia istat we chempang chuchu yo ye wo kit uba ye ki kam ram yong o da penti bule wa kasen yen go ha ka yurim o lai e rap le chiki wado warang li wa em hapo ka district wa hawro ka wi ka bri u nyaw trem Neliang unorli rengklem de ikubleu ya u president kasen we kamjo ye ki khot kasen ye wan is ngaw bha ki yo o we da kentu le wo pai lang ye ki wi ki wa em kam yaram we da sngaw le wa kasen to ko julai irap chaki man yung wa em kam yaram kam te da kitbok we kasen wa ublau em lang wa ki yo nang roi ki we o nang yo ki saki wi ki lat ki kebu wo yarap ya ki wi tegane gadak kata gadak jing ais ngaw bha jongi api kumurang ba u advisor jongga Isentia Football Association ngaw bha handle ya kene ka jing ais jongi ba Ngi kum ka UHM Isentia Hill District cleariat ngi wan hang ne minta gas ngi na benta bangin aji ngarap ya we urang ba jong ka chnong ka thau ka wapung school Isentia Hill District ka bahap hapo ka elka juai na ka benta ba une urang ba udai sisa ubakit baba ya ka chnong ka thau ubalong ro u ex rang ba chnong jong ka wapung school bat ubalong ro u sekretari jong ka wapung school bat ni ai ku blai chu ya u baulong ro unong seng ya kane ka gold cup jong ka WSS WO kumta nagalyang jongi kasing kumbangi ya perkat bat ngila pelung ya ka meeting haden ka meeting ngilarai bangin ai ka jing ai ngubha chauni urang ba ubalong menta hapo Isentia kung way u advisor jonga Isentia Hill District Football Association kumta ngiwan hang ni ba nagaliang jongi kum gasay UHM ngin ai ya pi ka jing ai ngubha kat bangila bat ngubha ban priang ya ka jing ai ngubha jongi kum kaseng bat nikitbok kirwang ro ya pi bapin yo ya ka jingko jingkia bapin yo ya ka jingkemen ba ka jingstat ka ba champang chocho ka ba pinla ban kit ban ba ya ka okum u adwasar jongga Isentia Hill District Football Association tangkum ta nagaliang jongi kublay sibon ngai kublay ya u presiden yang ga USM ma brosen singsai bat yagi member barok gudun hang ne ba perwan ay kan ka presiden yang ngasngeu ba pikum wasing ba pile ya ka kama bahan mata ka Isentia Hill District kumju yang bat yagi we sing ha pa lem yagi we ru mo ki ba don kita ka mesim ya trilang namta ka bhaga miet jong ka district ka chnong ka thau bat ki ki mta ba ba ngayo iba pi kim kum ni ka seng ka ba suang num malahi se Isentia te kini ki seng ki ba ngayo sngu war ha jakab ya briuru pi ya ai ki jing ai sngu bha ya kitu ko ba don ki jing dia ka stong sipa jong ki popli te ublei unya lam ya pi pinang roy nang kiu ha ka jing imba bha ba unkur khuri ya pi ba penang yo cucu kata kalat ka kabu banyarap ya ki ba kublai sibon sa sisin minong na kaliang ka UCM Isentia Hill District ka UCM kan ying
ban yarap ya ki baduk ki barangli hapo ka distrik jongi but hapo ka brihun yu trip barok ka we tanggum ta kublai sibon